Ïa ïoh covid ne em shane? Covid shane? Ïa ba ïa juh ba ïeng ni. Oh. Ba da test ni. Ha, ha. Phi la ïoh injection? Balei phi ïa tieng ne? Tieng de ïa rwai. Ha? Ïa rwai. Ka tieng ïa, ngu de ju tieng ïa. Peit, wat nym tieng namar kane ka dei ka jingaiei jong U Blei mo. Kane namar lyngba U Blei u kyrkhu lyngba ki scientist, lyngba ki doctor mo, lyngba ki dawai. Nangta kane ka dei kawei na ki jingpang. Hynrei kane ka jingpang ka ïapher bha. Nga lah ban ong ba ka long kum ka bih. Ha ka por jong ki paid Israel mynshuwa ruh mo, kynmaw. Te U Blei ruh u ai ka bih namar ba kim kohnguh, ki leit mane blei thaw bad kumta ter ter. Te U Blei pynshitom ïa ki da kaba phah ïa kito ki seiñpuh. Te hynrei haba khadduh pat u phah biang ban da u phah shna da u seiñ rnong. Te ban ai jingkoit jingkhiah biang ïa ki. Te kito kiba kohnguh ban peit u seiñ rnong ki la ïoh jingkoit jingkhiah. Hynrei kito ki bym kohnguh nangta jia ïa u ki ïap mo. Te ha kajuh ka rukom ha kane ka juk ka jong ngi mynta, U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi lyngba ki scientist, lyngba ki doctor. Te ba lyngba une u injection ne tika un sa ïada ïa ngi mo. Te nga kyntu jur ïa phi wat nym jaituh mo. Namar ba ynda la wan kane ka jingpang ka jinglut kaba shyrkhei. Phin leit sha hospital da ki lak, ym dei da ki hajar mynta. Te sngewbha ban ïada ïa lade. Mo. Ha? Wat nym tieng. Mo. Baroh dei ban shim mo. Ban ai jingïada mo. Hooid, hooid. Mo. Phin leit em? Ha? Leit. Balei? Rwai ïa ki. Ha? Balei rwai? Jaituh. Em, dei ban jaituh hangne mynta ki don ki nong ïa u mo. Hangne hajan. Hangne hajan. Hangne hajan. Ym dei ban jaituh mynta. Ong thui pa ïa ko ha tu tiang ni tiang han tu. Thui ïa de ba tau. Peit mei namar ba mynta phi dang ïoh ei. Ym lei lei, ym lei lei. Mynta phi dang ïoh ei mo. Hynrei hadien wat lada phi kwah ruh jynjar ban ïoh, ym dei tang kata hynrei phi hap ban siew hi ruh. Te mynta ka U Blei u dang ïarap ïa phi, u dang ai lyngba ka jingtrei shitom jong ki bor sorkar bad jong ka tnat jong ka jingkoit jingkhiah mo. Te dei ban shim kabu ïa kane mo. Ïa te ong ka ki mon u pra. Kat ba mot, kat kum ka mon U Blei no. Phi hap pyrkhat ruh ïa ki khun ki kti ka. Kat ka mon ka jong U Blei kata ka mut phi kwah ïa kane ka bih te kam long re kumta. Ani u kwah. A kwah. Ha? A kwah te pat da. Phi kwah. Tang te. Tate. Tang te ka ri u mon. Peit nga la ong nga la batai naduh mynshuwa kumno U Blei u leh ruh ïa ki paid Israel mo. Te kata ka mut phi long kum kito ki bym kohnguh. Te sngewbha ban kohnguh ïa kane namar ba U Blei ha ka juk mynta u ïarap lyngba kine ki dawai ki dashin mo. Haba phi pang jyrhoh phi leit wad dawai ne em? Arap de te ïa. Phi pang jyrhoh phi leit wad dawai? Phi wad dawai ong. Da kiwei kiwei ki jingpang? Ki dawai acid ha kine de. Phi la dih ki dawai acid. Te wat ïa ka acid ruh phi dih, te kane ka long ka bih. Te katno tam lei lei phi dei ban leit mo. Te kane ka COVID-19 ka dei kawei na ki jingpang mo. Ka shu ïapher mo. Te ne phi kwah ïa kine ruh ba kin ïap. Lada ïoh ma phi kine ki barit ruh kin sa ïoh. Kine ki. Ïa ka na u dia da pada. Ha? Ïa na u dia da. Ïa pynroh. Ïa pynroh ma ïa, ïa umi. La di ïa ma ni adi jang to ïa betul kine. Peit mei. Nga ruh ha jingshisha. Nga la ïoh. Tang ba namar ba nga la ïoh injection shuwa ba ngan ïoh. Ta ka daw mynta nga la lah ban wan shane. Lada ngam ïoh injection nga trai nga ruh ngan sa poi hospital. Nga tip ïoh ïap noh pynban. Mynta kane phi shitom ha, Father? Phi shitom ha ba ïoh? Nga shitom. Te sngew ba thiah lyndang kumto sngew kumba dap, dap, dap shadem mo. Hynrei leit pat test noh, da la dep test. Te la ïoh dawai. Te ngi la ïoh ïa ka doga ban leh inhaling ruh. Te la ïoh ka jingïarap ka jingïarap mo.